Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngangej ba pidon na pedang kamet kapan ko bakoy ka bakya, kung bangaro nga dan na pedang kamet kapan ko bakoy ka bakya. Te shwa bangan ya shkmat jong kanega video nga kwa ban I play pi way ba support ya kanega channel jonga. Te lada day kasien ka banang kong ba pi wan kanega channel ru nga pedang nga bhala nga pi baro sya kanega channel jonga. Te nang support dak ba pi like, pi share, ba pi subscribe ya kanega channel, kanang ba kanega channel ka jonga kan kiu. Te tangkum tahi nga nampan slam ngan nyaj be shakma jong kanega video. Te ka topik jong kanega video ka de shapang ka simple skincare routine na kabenta kito kiba armet. Te bale ngale e kanega video namar ba dona pteng jong pi ba request yang kong snga bahaya thu yangi yaki products ba kumno bangin pedon kam hakapor ba armet mo namar ba hoy nga snga thu yakata namar ba dambun ba na pteng jongi bom tip ban pule lane bom tip ban page kum kino ki jaj krim lane kum kino ki jaj moisturizer face wash bangin pedon kam kham tam hakapor ba armet namar ba long ban pedon kam kol mar ki dawai cingta khmat kum tu te nagata gadau Hoi dona preng jongi batib ban puleru tangba mo ngim tipat kum kino kijai ingredients bangin data khamtam hakapor ba armet te ngaru ngan ong shwaya pi hangne bam nga shwa bangan shoot ya kane ka video ru ngala persyang bha ban le ban wat bne bha kum kino kijai product kum kino kijai ingredients ba long ban ta hakapor ba armet te ngan ong shwaya pi kane ka video kade tang ban ai jing tip ya pi ba kum kino ki jai product ba pin pran kam te mde bangala deb ban pule mo ya kane ka line te ngan ong shwaya pi gum ta tem shwa ba pin pran kam me kino ki products ru sa le patch test mo na marba ka products ba ya day bat ka skin ka jonga yo le se kam ya day bat ka skin ka jong pi na marba nga yo I ha comment section ba don ba comment kumne ba ngam ya day yo to moisturizer to dermaco 5% na ya ceramide moisturizer ngami knyang gumta te ngan ong ya pi ba yo le se uto moisturizer uya ha bat ka skin ka jonga bat kam ya hab bat ka skin ka jong pi kala ban long gumta mo te na kata ka daw ka point ka banong kong ba pide ban kan mau ba la da pi pedon kami kino ki jai product ha ka skin ka jong pi sa le shwa da ka patch test pila ban test kum hangne harndang kum hangne hakti mo te lada pim don irritation lada kam daj buj te pila ban continue ban pedon kami ki product mo te lada pis ngaw ya habat kane ka video te pila ban jet pila ban page pila ban order kane ki products te ngan bu ya ka link ru hapo ka description box lada dona preng jong pi bakwa ban order te pila ban link direct na ka link na po ka description box hapo jong kane ka video te lada dona preng jong pi pat bam sngaw ya habat kane ka video te pila ban skip ya kane ka video te kabanong kong hi nga kwa ban ya thu ya phi hang ne ba kum kino ki jai ingredients ba phim de ban padon kam dane kum kino ki jai serum kum kino ki jai cream kum kino ki jai face wash ba phim de ban padon kam te hang ne ngan ya thu ya phi ya ki ingredients shwa namar ba bun bhana preng jongi bom sngaw thu ba o ha face wash lane ha cream ha ki mo sunscreen ru don ingredients hooj bun bha don bun bha kine ki ingredients baki shaj art kumto ha face wash ha mo cream moisturizer kumto te ngakwa ban ya thu ya pi hang ne ba lada pi yo I ya kino ki face wash lane ki cream gumto batho retinol mo kum kine ki jai long re banta haka skin ga jong phi lada pi armet te care ya kine ki cream lada pi armet lane bat ai bun ya ki khun ro namar long re ban padon kam ya kine ki jai cream namar ba kine ki cream kum retinol lane kum serum gumto te ka long klain bha te lada nge padon kam haka por ba armet gumto kala ban rong lang ba ka thets nam te kala ban kta e khlong badan hapo ka kporu tem long ra ban padon kam kum ne ujai krim la ne u jai serum nada phi armet un bha ki benefits bang yo na retinol tang bam ha ka por ba phi armet don long ra ban padon kam yo ne krim te ka ba ar pat bangim de ban padon kam lada mo don na teng zom phi ba page ba armet
kum salicylic acid serum ru na marba hooj ngala de ban tu epi hak videos barem ba salicylic acid serum ula ban penja yaw neu acne marks pimples kum to yaw neu dark spot kum to te ula ban penja yaw blackhead whitehead kum to tang ba lada don ap teng jompi ba armet ba pedon kam yaw neu salicylic acid serum te care ban pedon kam yaw neu jai serum na marba mlong re ban pedon kam hakas snedo care kum kine ki jai product ban pedon kam hakas snedo jompi te sakaweru pila ban mo sakaweru care ban pedon kam kum une benzol peroxide lada piyo I mo yakine ki jai ingredients badon ha face wash badon ha cream badon ha serum kum to te care no ban pedon kam ya kine ki jai ingredients te kum benzol peroxide kum salicylic acid kum retinol kum hydroquinone namarba hydroquinone ude cream uba klein ne uba klein tam babun hi ngi syaita kapor bangi don melasma gumto mo kito ki badon melasma badon pigmentation mo tang bangan ong ya pi hang ne ba une ujai krim une lada pim tip ude uta hydroquinone ude krim uto brightening cream bangi syaita lada pi don ap deng jom pi ba syaita ya une ujai krim don ba thet kum to klem da prescribe ke doktor te kum kito ki jai krim long ngi yo I kloi bhaya ka result ru tang ba ladangi dangi ngim te ladangi sange pat ban pedon kam ya kito ki jai krim te kala bha ban kta ya ka sne do ka jongi te kala ru ban pen stang bha ya ka sne do ka jongi na marba kum kito ki jai krim ki de ki krim ba long klein bha kala de ban ong ya pi te wat pedon kam mo kum kine ki steroid kum kine ki hydroquinone da pi armet te hoi tharai players ngau thu uneu hydroquinone ude prescription cream uba prescribe de da ki doctor mo da ki dermatologist kum to te la da don ap teng jom phi ba shuthet kum to ba pedon kam kum kito ki jai cream te wat pedon kam me kine ki jai cream mo nomar ba ki de ki cream ba klein ba kate kala bha ban kta ya ka skin ga jom phi te wat pandon kam kum kine ki jai krim desa ka we ru nga kwa ban thu ya phi hang ne kata ka de ka we ka ba don kam bha na mar ba tharai menta baro nangi ba pandon kam sunscreen te hakapor ba phi armet na mar ba sunscreen ru bon jai bha mo don chemical sunscreen don physical sunscreen don hybrid sunscreen gum to te hoi ngala de ban le ek video shapang jong sunscreen ngala de ban ya thu hi ki kato ka ne ki points ru kum kino ki jai sunscreen ba pen pedon kam lada phi don mo lada phi armet kum to te ngan ong biang hang ne ba lada phi armet te pikwa ban pedon kam yo sunscreen namar ba ladangi armet ru ngi haban ta sunscreen mo te ta yo sunscreen ba long physical sunscreen mo ba day u physical sunscreen wat nam ta thalai ki jai sunscreen mo kat ba philap kum to ngau thu ba tip ba une ude u physical sunscreen namar ba mlong re banta yo chemical filter sunscreen te yale ban care kum kine ki jai sunscreen te pedon kam kum u physical sunscreen te kum kino ki jai sunscreen pide banta lada pi armet te kum u physical sunscreen ma pihak banta kum u physical sunscreen namar ba une physical sunscreen u ya day bat kito ki ba sensitive skin ru bat ru ya kito ki ba armet te jet yo sunscreen uba don zinc oxide uba don 100% physical sunscreen uba long ban pedon kam hakapor ba armet te hoi kata ka de ka we banga kwa ban ya thu ya phi te haden jong ka ne ka video pat ngan sa mention kato ka ne ki sunscreen na ka banta kito ke ba armet bat balong safe ban pedon kam te sakaweru nga kwa ban ong ya phi ba lada dona preng jong phi ba padon kam yo neu alpha arbutin serum ubadon yo neu arbutin ingredient ha serum gumto te ha cream lane ha serum lane ha face wash gumto wat pandon kam ya kum kine ki jai ingredients kum arbutin kum chemical filter kum benzol peroxide kum salicylic acid mo but retinol te kum kine ki jai ingredients pide ban avoid pide ban care lada phi armet
te tharai philai asngeu thu kum kino ki chai ingredients pa phim de ban padon kam ha kapor ba armet te mentapat ngan ya thu ya phi ki kato ka ne kini ki products pa kumno ba phin padon kam lada phi armet te kabanong kong hi face wash de ngi baro ngi padon kam face wash te don apdeng jongi ru bampat ju padon kam face wash te lada phim padon kam face wash ru mlele phila ban site ya ka khmat ka jom phi da ko om gum to te tangba ka bha ba phin padon kam face wash kham tam ha kapor man met chwa ba phin thia mo te ngan ong ya phi ya ki kato ka ne kini ki face wash phila ban padon kam kum episode face wash mo toru ulong smooth but ulong gentle bha ka skin te phila ban padon kam kum simple face wash uneu jai face wash ru ulong gentle bha ka skin te phila ban jet kom kine ki jai face wash te kabaar pat serum te serum ru phila ban pron kam mo ngala de ban ong ya phim long ra ban pron kam salicylic acid serum long ra ban pron kam retinol serum te kum ki e pat ki jai serum ban ta lada phidon mo lada phi armet te kum niacinamide serum ru phila ban ta lada phi armet don apreng jom phi badon acne marks badon dark spot badon pores badon blackhead whitehead kum to phila ban pron kam dau niacinamide serum now plum 5% ya kito ki badang shusdang te kito ki ba la shaita serum pat phila ban jet kum 10% ro mlele de phila ban jet kum dermaco niacinamide serum ru lada phi oily palat ka skin lada ka long clean palat ka skin ko jong phi me phila ban jet kum hyaluronic acid serum ngala de ban ong ya phi kum hyaluronic acid serum ru long banta ha kapor pa armet kum niacinamide serum ru long banta ha kapor pa armet kum ceramide serum ru long banta ha kapor pa armet niacinamide serum na dermaco ru long best bha ya gito badon oily skin badon open pores padon clean ha kador khmat ka jong phi na mar bau niacinamide ula ban control ya ka mo clean badon ha kador khmat ka jong phi te phila ban padon kam niacinamide ru ha ka pomen step ha ka pomen meru mlele phila ban pron kam kum Dr. Shed Centella 10% niacinamide ru namar bau neru best bha bat ulong calm bat ulong soothing bha ka skin ka jong phi te phila ban jet kumuneu serum na Dr. Shed te la da don apreng jong phi ba tor khong palat ka sne do gum to te phikwa mo ye ki serum la ne ki cream balong hydrating bha gum to te phila ban pron kam kum snail mo kozarek snail mucin te hoi ngan bu hakane ka screen khanang ba phinyo i bha so snail mucin na kozarek ulong best bha ulong hydrating bha te la da don apreng jom phi ba kwa ban pron kam te phila ban pron kam te la da phit concern ya ka dull skin ya ka jing mo la da phi sngew ba ka skin ka jom phi ka long dull bha ka long thangyong bha kum to te phila ban pron kam kum niacinamide te moisturizer pan ngala de ban ya thu ya phi shaphang jong serum te phila ban pron kam kum kito ki jai serum mo te menta pat moisturizer ba kum no mo la da phi tar khong palat ka sne do tharai bo nap deng jongi mo menta ka sne do jongi kala tar khong bha na mar ba na ka jing kala jong ka sun beneng na mar ba khret palat menta te yol se do nap deng jong phi ba kwa kum kino ki jai krim menta te ngan ong shwa ya phi ba mo lada ka sne do jong phi ka tor khong palat kum ta te kum hyaluronic acid serum te ngal ade ban mention hang neru phila yo i hi tharai lada don na preng jong phi bakwa te phila ban pran kam kum hyaluronic acid serum te phila ban pran kam te kum ki jai krim pan ngal ade ban batai mo bun bha ha ki videos barem ru bam lada ka sne do jong phi ka tor khong palat kum to padon kam ya u cream la ne yo moisturizer badon ceramide new ceramide mo ula bha ban pan hydrate la ne ban pan plum ya ka skin ka jong phi kham tam ha ka po talang te phila ban jet ya u cream badon ceramide ingredients ha u moisturizer la ne ha u cream te ngan IP mo katto ka ne kini ki option ba phin jet kum dot an ki moisturizer ru best bha ngala de ban IP bun bha ki videos jonga phang dot an ki te ngas ngau tanat bha ban pron kam bat ulong best bha nak bantai ki to ki badon sensitive skin ngan ong shwa IP ba lada kas ne do jong phi ka tor khong palat kum to te
tharai mo kamya habat kito kipator khong palat te lada kas ne do jong phi kalong oily kalong combination kumto te phila ban pron kam kum dot anki moisturizer ro ubanga bu hakane ka screen mo dengan bu hakane ka screen te ulong best bha lada kas ne do jong phi kam tor khong palat kumto te phila ban pron kam dau neu dot anki moisturizer te option ba ar pat jong moisturizer lene cream te phila ban pron kam kom dermaco ceramide ha intense face moisturizer ru te uneru ubes namarba udon yaw neu ceramide ingredients te phila ban pron kam yaw neu dermaco moisturizer ru ulong best pha te sakawe ru ka option mo na Cosrx he tangba ulong expensive te lada don ap teng zomphi bom la ban the deu ne namarba ulong expensive khandian te mo phila ban jet kom dot anki phila ban jet kom muneu dermaco moisturizer ru te lada don ap teng zomphi bala pat ban ta yaw neu snail mucin Cosrx cream te phila ban jet yaw ne te ngan bu hakane ka screen mo te nga la de ban ta yaw neu jet cream ru na kata ga daw nga tip ba ulong best bha ulong hydrating bha ka skin ga jong phi te phila ban pran kam yaw neu Cosrx snail mucin cream te ya te mentapat ngan ya thu ya phi ki katto ka ne ki option ma phin padon kam la da phi kwa ya ki sunscreen ha kapor ba armen mentapat ngan ya thu ya phi ki katto ka ne ki option na ka banta sunscreen te hoi ngala de ban ong ya phi ba jet ya sunscreen uba day u physical sunscreen mlong re banta yaw neu chemical filter sunscreen now jet yaw sunscreen uba day u physical sunscreen uba don zinc oxide ba titanium dioxide kumto e khnang ba kanam khta ya phi hakapor ba armen te ka option ka banong kong banga don hangne lada kas ne do jong phi kalong sensitive palat lada phi armet kumto padon kam yo sunscreen na la shield mo la shield sunscreen te phila ban pron kam te kom Aussie Shield sunscreen ro phila ban pron kam te phila ban pron kam kom minimalist sunscreen ro ut phila ban pron kam kom kine ki jai sunscreen la da pio e ba tho physical lane mineral sunscreen gum to te phila ban pron kam te yes tangkum ta hi nga kwa ban ya tho e phi shphang sunscreen te phila ban pron kam yo sunscreen uba tho physical lane mineral sunscreen namar ba mlong re ban pron kam yo neu chemical sunscreen la da pi armet te ngan ya tho e phi khan diat ba u physical sunscreen but u mineral sunscreen u de u ju hi mo la da phi yo e ba tho physical mineral sunscreen gum to te phila ban jet kum Aussie Shield la shield but minimalist te dang bon hi ki option tang ba ngan ai phi tang kine ki lai jai te tangkum ne hi te tharai phila tip kum no kum kino ki jai sunscreen ba phide ban pran kam te hakapor man met pan phila ban ta da ka ju hi mo kum face wash ru phila ban ta da ka ju hi kum episode kum simple face wash kum to te haden ma phila de ban side khmat te phila ban pran kam ya serum kum niacinamide serum na marba niacinamide serum ulong hi ban pran kam ka pomen step ba ka pomen meru kum ceramide kum hyaluronic acid serum ru long ban pran kam ka pomen step ba ka pomen mer te la da dona preng jom phi pat ba concern nak banta jong oily skin kum to te phila ban pran kam kum niacinamide la da dona preng jom phi pat ba concern ya ka dry skin kum to ba tor khong palat ka sni do da phi dry ka skin te pran kam kum ceramide ba hyaluronic acid serum te la da ka skin ka jom phi kalong oily pat phila ban pran kam kum niacinamide serum te hoi la da dona preng jom phi pat ba don dark spot ba don blackhead whitehead pores kum to phila ban pran kam kum niacinamide te hoi tangkum ta hi te phila ban pran kam da ka chu hi ka serum ha ka pomen step ba da ka pomen meru lei phila ban pran kam kum CeraVe moisturizing cream phila ban pran kam kum Cetaphil dam moisturizer te ladakas ne do jong phi ka tur khong palat te ladakas ne do jong phi kam tur khong palat phila ban pran kam kum dot anki long best pha te tharai phila sngew thu hi kum no ban no sumar kum no kum kino ki jai serum ban ta haka oily skin but haka dry skin ngala de ban ya thu ya phi tharai phila ya sngew thu hi haka oily skin phila ban ta kum niacinamide serum haka dry skin phila ban ta kum ceramide kum hyaluronic acid serum
te kaju hi ha krim ru phila banjet yakini ki ingredients badon hyaluronic acid badon ceramide mo badon peptide kumto te phila banjet kum kine ki jait krim lane ki jait serum te sakawe ru ngakwa ban ong ya phi ba kum u azelaic acid serum ru long hi banta bat u long safe hi banta hakas ne do jong phi te lada phi kwa ya ki kham tam me ki to ki badon acne marks badon mo acne marks dark spot kum to te phi kwa ban pron kam ya ki serum tang ba phim tip kum kino ba long safe hakas ne do jong phi te phila ban pron kam kum azelaic acid serum te ngan mention hakane ka screen mo shaphang jong ne serum khnang ba phin yo i ngan boru ya ka link hapo ka description box khnang ba phin yo i ya ka kerteng jong kine ki azelaic acid serum te lada pidon sensitive skin mo lada kasne do jong phi kalong sensitive palat kum to ngala da pidon sensitive skin palat kum to philaban pidon kam kum sika moisturizer ru philaban pidon kam na Dr. Shad Sika and ceramide oil free moisturizer lada ka skin ka jong phi lada kasne do jong phi kalong tor khong palat te philaban pidon kam yaw neu moisturizer na Dr. Shad te hakapor man met pat yakito ki ba oily skin philaban padon kam da kaju hi face wash lane cleanser kum episoft kum simple kum to te philaban padon kam haden ma phila depan side mat philaban ta kum serum kum niacinamide serum kum azelaic acid serum kum to last part moisturizer ru philaban ta kum muneu Dr. Shad Sika moisturizing cream te yes phila banta kum dot anki best bah la ya gitu ke badan oily skin te phila banta kum dermako cream ru best bah kan ong ye phi hang ne sakaway ba ladaka skin ka jong phi ladaka dor khmat jong phi ka long sensitive palat ka long tor khong palat kum to te wat pendon kambun jait kini ki products tang way atali lai tali ru la biang kum face wash ru jet tang way serum tang way kum to but sunscreen tang way tang kum ne hi make it simple mo wat ta bun jait kini ki products lada pidon tar khong palat kas ne do but lada pidon sensitive skin te sakawe nga kwa ban ong ya phiang ne namar ba bun phana preng jongi tharai ba pron kam yo ne vitamin C serum te ngan ong e phi ba ulong hi ban pron kam ha ka por ba armet tang ba ka bha ba phin ma ba phin skip la ne ba phin care yo ne vitamin C serum te phila ban pron kam kum niacinamide serum na mar ba u niacinamide serum ru udon ya ka ju hi ka jing mentoy ma ka benefits te phila ban pron kam da u niacinamide serum instead of vitamin C serum te mo kane ka video kala post ka bakun te ladaka ai jing mantoy phi te sngaw highlight ya kane ka video share kane ka video baru subscribe kane ka channel te ladang don na preng jong phi badang confused badang arta ten ya kine ki jaj product la ne kine ki jaj serum jaj sunscreen bat cream te sa comment hapo comment section kali yang hapo comment section te ngan persangkat bala ban jubab ya ki question ke jong phi te yes tangkum tahi kane ka video te lada phi sngaw tanat te sa like ya kane ka video share sa ki parlok jong phi baru subscribe kane ka channel bye bye take care and stay safe love you all